Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Border Area lem bad ki nongïalam na ka Raid Nongtung, Shnat Raid Hadrang bad Shnat Raid Tyrso ki la pynpaw ka jingpyrshah ïa ka jingthmu ka sorkar jylla ban buh ïa artylli ki ktem jong ki pulit ïada khappud ha Hadrang bad Tyrso, namar kim dei ki jaka ha khappud bad kim dei ruh ki jaka kiba hap ha ka jaka ïakynad pud. Haba kren ha ki lad pathai khubor hadien ka jingwan ïakynduh ïa u CEM ka KHADC u Bah Titus W Chyne, na ka liang u Bah Blikstar Sohtun, President ka Synjuk, u la pynpaw ba ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ïohi ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ba kim nud ban shim ïa ka rai ban buh Border Police Outpost ha khappud bad thmu pynban ban buh sha ki jaka bym don jingïakynad. Kine ki nongïalam ki la ong ba watla ki nongmihkhmat na ka sorkar kim pat wan ïakren bad ki nongïalam shnong na ka bynta ki jaka ban buh outpost, watla ki la buh sngi ruh la arsien bad kawei lei ha ka Sngi U Blei, hynrei ki tyrwa pat sha ka sorkar ban buh outpost ha Ummat bad Umtlieh. Ki la buh ka jingkylli balei ka sorkar ka ai daw ba ym long buh outpost ha ki jaka khappud bad ba don jingïakynad, namar ïoh thut ka jingpynbeit pud ha ka phase 2 katba ka Assam pat ter shi ter ka dang tei outpost ha kum kitei ki jaka. Halor jong kata ka rai ngi la rah ïa kane ka jingthoh, ngi la phah sha u Chief Minister ban kyrpad ïa kane kajuh ka jingkyrpad katkum ka rai jong kata ka general meeting kaba ngi la lum ha kita ki 36 tylli ki shnong kiba don hapoh kata ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi la phah ïa kane ka jingthoh ha u Chief Minister mynne. Te u Chief Minister u la ong kumta hi ban buh ïa kane ka outpost sha kata ka jaka kaba ïa ka jia ngi sheptieng ïoh ka don ka jingwit ha kane ka jingpynbeit pud. Te shah ïa ngi ba ngin buh shuwa noh shapoh kane ka saiñ Meghalaya. Te na ka liang jong ngi te ngi ong beit ba ngim sngew ïahap, ngim sngew shngaiñ ba lada yn buh ïa ka sa artylli ka outpost, namar ngi la don ïa kane ka outpost hapoh Mawlasnai. Napoh Mawlasnai ha Thadrang ka don tang kumba 4 kilometer tam hapoh 5 kilometer. Te na Tyrso ha Mawlasnai ruh ka long kumta hi. Katba katai ka shnong kaba shatai shakhmat pat kaba long naduh na Mawlasnai haduh Ummat ka don kumba 20 kilometer tam ei ei. Te na ka liang jong ngi te ngi sngew ïahap hi ba la kumno kumno ka outpost hi ka dei ban don beit hatai kein hapoh trai jong kita ki shnong Khasi. Khnang ban ïoh ban ïada ïa ki paidbah nongshong shnong, ki nongshong shnong kin don ka jingsngew shngaiñ, ka jingsngew ïoh mynsiem haba ki nongïada ki don. Bad kumba long mynta namar ba kane ka jubab kaba ai na ka liang jong u Deputy Chief Minister, bad Chief Minister mynne ruh i ong ba kam ïahap ba ngin buh shapoh disputed area. Namar ba ïoh ka thut ïa kane ka jingpynbeit pud kaba ar. Te na ka liang jong ngi pat ngi i ba ka long kumne. Ngi i naduh u snem 1994 ka Assam ka la buh ïa ka battalion jong ka hangtai hapoh shnong Sabuda. Ka la sah katto katne tylli ki snem, la dap da ki phew snem. Te ynda la jia pat kane ka er ka ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Ha u 2021 kane ka Assam ka la set up biang sa kawei ka outpost hapoh Umrung. 2021. Te ha une u 2022 pat ka Assam ka la set up biang ïa kawei ka outpost kaba long hapoh shnong Umlaper. Bad ba ka buh sa kawei ka temporary outpost pat ka long hapoh Madan Uwang. Kata ka mynta ki la buh hapoh Madan Uwang. Saw tylli. Te ka dang don pat mynta pat ki dang khreh ban shna thymmai, ki dang shna mynta ïa kata ka jaka. Ka dei hapoh shnong Umtlieh. Kaba ki khot kata ka kyntoit Umsarang kaba don ha Umtlieh. Ki la don haduh ka jingpynmang jong ki ka long haduh mynta ka la long bad kata ka dei san tylli ki outpost kaba ka sorkar Assam ka buh. Te balei kein na ka liang jong ka jylla Meghalaya pat ngim nud ban buh hapoh jong kata ka jaka. Haba ong ba kane ka jaka kaba don jingïakajia ma nga bad ine i bah, nga ruh ngam lah ban pyndonkam ïa katu ka jaka, ine ruh im lah hi kein ban pyndonkam. Te kaba mut ba hangne bad mynta ka don ar liang, ka sorkar Meghalaya bad Assam ki don ka jingïakajia ïa u pud u sam. Shuwa ban pynbeit lada ka Assam ruh kan ym buh, kan ym leh ei ei, te ka Meghalaya ruh ka dei kein ban ong ba ngin ym set up ïa ki outpost ïa kita ki jaka. Te balei ka Assam bad ka buh shaid shi shaid ïa kine ki outpost bad kiwei kiwei ki office sorkar ki buh sha ki jaka. Te katba ma ngi na ka liang jong ka jylla Meghalaya pat ngi ong hana ba ym long ban buh ïa ki outpost shatai, ngi shu buh ïa kane ka jingpynshai ha kane ka por, te ka jingkwah jong ngi ka liang jong ka Synjuk hi, khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa u paidbah nongshong shnong ki baroh, kita ki 22 tylli ki shnong, ngi da kyrpad ïa ka sorkar ba kan sngewbha ban buh lem ïa ka, lada ym lah ban buh ïa ka permanent outpost ruh, kin buh beit ïa ka temporary outpost shapoh kita ki shnong kiba hap hapoh border, khnang ban long ka jingïada ban save ïa u paidbah nongshong shnong Khasi jong ngi. Sa shisien nga ban biang ba naduh ka District Council, ka sorkar, ka jylla Meghalaya, ka government kaba mynta, phin sngewbha lem ban ïarap lem ïa ngi ki shnong ki thaw kiba don ha katai ka jaka, ba kin ïoh ïa ka jingïada kaba biang shuwa ba kane ka jingpynbeit u pud u sam kan long shen ha kine ki bnai ki ban wan. Te lada ka jylla Meghalaya kam ai ka jingïarap, te ka mut ba ka long ka jingshong syier na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong kiba don ha kita ki thaiñ ki disputed area. Ngi i ïa kato ka jingkren jong u Chief Minister ba ïa kito ki hynñiew tylli ki outpost ban buh ha baroh ki jaka ïa ka jingïapud. Te ngi i pat hangto u kren shai ba na ka bynta ka Block 2 ngin phah ïa ki briew jong ngi ban leit ïakynduh ïa kito ki nongsynshar shnong kiba don ha kato ka jaka kaba kajia, khnang ba ngin tip haei ngin buh ïa kata ka outpost. Ynda kita ki nongsynshar shnong ki la batai ka bad ki la pyni kata ka jaka, ngin lah ban buh ïa ka outpost. Te ngi la ïoh ruh ïa ka jingtip na ka liang jong ka Synjuk ba ka dei ha ka 2 tarik, lada ngam kylla ka dei ka 2 tarik, ngi la ïoh ïa ka jingtip ba u DIG un wan ban ïakynduh ïa ngi. Te ngi la lum ïa ki rangbah shnong baroh jong ka border area ban ïakynduh, ban ïoh ban pyni ïa kata ka jaka. Hadien kata pat, ha kato ka 2 tarik um lah ban poi, la pynkylla noh ïa kata ka por ka sngi. Te la pynkylla noh ba un wan noh ha ka 3 tarik. Te ha ka 3 tarik ruh na ka liang jong ki rangbah shnong ngi la ïa phah ban ïa mih ban ïakynduh lang baroh hano ka jaka kaba ngi sngewhun ban buh ïa kane ka outpost. Te kata ka 3 tarik ruh um lah ban wan. Te u la ai jingtip pat ba ngan wan ha ka sngi Sunday. Te ka sngi Sunday te na ka liang jong ngi ngi jubab shuh hi namar ba sngewthuh ba ngi te ngim don por ban ïa pynlong jingïalang ha ka Sunday. Te nga la shu ong ba sngi Sunday te ngi ïa don sha ïing mane te ngim lah ba. Te wan ruh um wan ha kata ka Sunday. Na ka liang u Bah Charles Marngar, MDC ka Mawhati, u la ong ka jingbym buh bor pulit bad ka outpost ka jylla Meghalaya ha ki jaka khappud Block 2 ka pynshlur ïa ka Assam ban wan thombor ïa ki nongshong shnong. U la ong ba balei ka sorkar jylla Meghalaya ka pyndem tdong ha ka jylla Assam tang ban buh ïa ki outpost ha ki jaka ba tyrwa da ki nongïalam shnong. Te ngi sngewkmen ba na ka liang ka jong u CEM ruh la ai lad ïa ngi ban ïakynduh ïa kine ki rangbah ki jong ngi. Bad ha ka jingïakynduh mynta ka sngi, na ka liang jong u CEM ruh u don lang ha ka side ka jong ngi hi ban kyrshan, u la pynpaw ïa kata. Bad na ka liang jong u u la ai ka jingkular ba un shim ïa ka sienjam ban ai ka jingthoh sha ka government bad ban pyrshah ïa kane. Phi i, kumba la kren shakhmat, ka Assam mynta ka dang pynkhreh ruh nalor ki outpost ba la don lypa, ka dang pynkhreh ruh ban buh sa hapoh Umsarang, ha ka shnong Umtylli. Ka Umsarang i dei shnong iba kham rit mo, kaba hap hapoh ka shnong Umtylli. Te lada ka sorkar Assam ka dang pynkhreh shait shait ban buh ki outpost, why not for the government of Meghalaya? Kata ka dei ka jingkylli. Balei ka jingkylli kane ka por nga kwah ban kylli ïa u Chief Minister bad i Bah Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister. Balei phi tieng ban buh ïa ka outpost, ka Assam ka dang buh, ka dang pynïaid shait shait? Ka pyni kane, ka pyni ba na ka liang jong ka government jong ngi ka pyndem tdong ha ka sorkar Assam. Te lada ka sorkar Assam ka don, ka dei ka disputed, kumba nga ju kren na ka por sha ka por, balei ka Meghalaya ruh kam lah ban buh? Kata ka dei ka jingkylli. Te ka Assam ka buh, ngi ruh ngi dei ban buh. Bad shuwa ka jingpynbeit pud pynbeit sam ïa ka phase kaba ar, nga la dep ban kren ïa kane bunsien ba ngi dei ban pynbiang ïa ki bor pahara na ka bynta ban ïada, ban wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi hangtei ha Block 2. Kata ka dei kaba shai kdar. Bad phi i, ka dei kawei kwah ban ong. Ka jingthmu jong ka sorkar ban buh ïa ka border outpost, BOP, ha Thadrang bad ha Tyrso, kane lei lei kan pynpaw shai kdar. Haba ong border outpost, kan pynpaw shai kdar ba u pud u sam jong ngi u dei tang na Thadrang, u dei tang na Tyrso. Te da lei lei ruh ngim pdiang. Haba la ïohi ha ka kot khubor ba un ai sa ka police outpost artylli ha border outpost. Hynrei ka pyndiaw noh ïa nga, ïa ka raid baroh kawei, ka raid jong nga, ïa ki Synjuk Rangbah Shnong jong nga, lyngba u President Bah Blix Sotun bad u MDC ruh ngi diaw pat. Ba kumno kata haba ong border outpost yn buh ha Thadrang bad ha Tyrso kaba dei pdeng Meghalaya. Haba ong border outpost dei ban buh hitei. Hynrei wat la katta ruh haba ngi la thoh ka jingkyrpad, ngi la ai ha u Chief Minister da ka Synjuk Rangbah Shnong, Raid Nongtung Border Area, bad ngi la thoh ruh na ka liang ka raid, bad ngi la ai ngi jingthoh ruh sha u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, hynrei ngam kwah ban ong da kumwei pat, nga don ka jingkyrmen ba ka sorkar ba don burom jong ngi baroh artylli kin shim khia ban haba ong border outpost dei ban buh beit kumba la ong kine kiba ha shuwa MDC jong ngi bad Bah Blix Sotun President Rangbah Shnong.